Tangi Pdeng subhai fi sesin baro kat kiba sengap ikan ke Bible study bedan ni yang mani kum ni bat kum juru kiba yo sengau lembaga YouTube channel Jingkha Balang tungin duai ko kpa jingi bhapneng ngengu eme nagamenta kan ke sngi ka mal ai ni na man step try namta ki jing sumar ki jing don kat ki jing lam ki jong me bat nyor kalat sesisin bangin puli ka ktien jome lembaga ni Bible study a try kat bangin ang Pdeng ban puli ka gospel Ioannis ni la poya try ka ni nong ka balai hoi ni la dep sedang ni ka ni nong balai ndrei ki tu ka basngap ka YouTube kim pat yo sngo namar simla ban upload ya ka re try to isnei ban kurhu baga recording ka nya bet menta ka janmit ru khnang ba nganyo ban upload bhai ka ni sha ki tu ki ban sngap lembaga YouTube tukar khuingi a try daka ktien ka jome kran hangin do man sem jome pan shai ki do no jungi khnang ba try ka ktien jome kan nong do long snam ka jing im jungi bangin na ban im daka ktien jome try kar khui we pi we na Pdeng jungi ki bas ngap ikani ka Bible study na bangi pan ni kini kteng Jesus Christ amen te hagajing siang ila dap sedang i kajing puli ka gospel Ioannis kal nong ka balai te ngila puli ki tu ki atli ki dkhon ki baningkong bat ka baar ten reingan su repeat biang sekhandiat nomor ba na Pdeng jongfi ki badan hiu mani te fly sngo bnia kat ba ka recording kam simlong hagani ka tayo ka bladap ka ban upload segitu ki ban sengap deng ba ka YouTube channel te kumta ngin sedang biang na basdang ya kani ngin na du khot ka baningkong dengan puli biang ya ka khot ka baningkong hadu ka banyo te la danu brio u banaki Pharisee u bakateng u Nicodemus u Nongsynshar jong ki Jiu uni ulawan hau Jisu mynmiet badu laong hu ko jinghikai ngitip bamelong jinghikai ubalawan na U Blei namar omdan ubala banle yakini ki kamba yaki bame le lemda U Blei ulong ringkat bad U Jisu le tho badu laong hu sisha ngong hami lemda khapat yo brio umla banyu I yaka Hima U Blei Nicodemus uong hu kumno la ban khai brio habau la temen ula ban besut pat syakakpo ka kemi jong u bat ban khai U Jisu le thu sisha ngong hami lemda khai brio naka ban nau mynsiem la ban le hapo ka Hima U Blei ya ka balakha naka jong ka do ka long do bat ya ka balakha na ka jong mynsiem ka long mynsiem wat sngo kendet te bangal ong hami bakadei ban khapat ya phi kumtangi la puli na ka gospel Matthias ka nong ka balai ka khot baningkong adu ka banyo te kani ka jingja ka jaman no ka dei ka por bo try Jisu udang dan hi Jerusalem hagalanong ka baar ngila puli kumno bo try Jisu la kiyo sa Jerusalem ban simbenta hagajing khawai niam ka jinglan kumno la pan khuat ka temple na kata ka jing ya di thiet ka temple bat bawlo sneng ru i kitu ki ba di thiet ya ki Balang ki masi ki paro ka temple ki ba ya pensbairu ka temple wong wat penlong jingkylli yaga yeng kpa jonga katang iashem nong ka baar ka dekhot ka bakhan riu te hadien kani try Jisu ulale ru hi kamba sibun bat ki dekhot arfulai hado arfusan ki yatho ingi basibun ki langet hu te ndrei ka yatho ru bo try Jisu shim la shania yaki baro namar bo ithu yaki te ka pynban mau yang ai phi bo Jisu itu yangi na do ka donot
kaba pynban mau yangi ya ki jingkran ke jong U hagi bon ki jaka bo tip ya ke ke ba ki brio ki perkhat na udan hangni hakasla khando kumu khonu blai simpenan kam ya ke bor jong U kumu blai baro ndrei usania hau kapa ya ke bor te namar bo wan hangni ban ya kata ke jing kumu brio ban hakata ke jing ka bajanai jong kumu brio ula bani ya ke badan hakadonot bat ke jimut jing perkhat ke jong ni ki brio te hakwai ke sin haba ni kan mau bo penkhia yu tu bo pangyap siliang wong yu tu bo pangyap siliang sim ong ngapen khia yeme ndri wong pynban ko khun lamap noi ki pop jome te ki nongyelam ki perkhat bo ukren ben blai hakadonot jong ki ong kumno ne brio unut ban kamil de kumu de blai na matang blai bala ban map ki pop Jisu U ya kata ke jing perkhat jong ki po kadonot ban ukren ni ki te mdei tang hang ta ki buan ki we jakaru ki ba yatho shaphang bo Jisu U ya ke jingmut ke jongi namar U Blei de tang blai bala ban ne kata te namar bo Jisu de khun jong blai U ka donot ke jongi lada fi pet ha ka kitab Jeremia tong inum pet sementar long kelong bakhat nyo ke thon to shaphang ka donot U Blei te bo blai U lut na dong sedong ya ka donot jong brio te bat kiwe jaka ka Bible ten ring inum dan por banyak pet benya ikini ki benta tongin kan mau bo try Jisu de khun jong blai bat ula bani ya ki jingmat jim perkhat jongi bat ya ki ki bangi pusan laningi temu hapo ki donut ki jongi te kum taw la ban ki tu ki pat baru badan na Pdeng jengki lese ki badan sisa ke jinget ke bas ngor hau ndrei iru bon ki basunget tang namar bakin yo jing mentoy na U kim sim nget ban yo ya ke jing bam jukut ndrei da dem kata ke jingja ya thupat ndala janmiet hangni hakalnong balai ke khot ke beningkong ko ong yu la danu brio ubanaki Pharisee ubakerteng Nicodemus Nongsynshar jong ki Jiu uni ula wan hau Jisu mynmiet badula ong hau ko jinghikai ngitip ba melong jinghikai ubala wan U Blei namar omdan ubala ban le yakini ki kamba yaki ba mele lemda U Blei ulong ringkat bat tekaman dalam janmiet kita la Jisu la penkhia la si gibril la le ki kamba sibun wan uni U Blei te si tu yu shaphang jo bo de U Pharisee tingila ya kran hakani ka teu bladam ki Pharisee ki de Nongsynshar niam Pdeng ki Jiu bat ki don ka bor ka bakhlan bha kum ki nong yalam niam shwa ban synshar ka Hima room ki long maki ki bas synshar ya ka Hima nalor ka Jingkha niam ki synshar ru hakai ru kompenya ya ka man kesni te ki don lai kenhun gini ki kenhun brio ki balong ki nong yalam Pdeng ki Jiu ki don kita ki asins kita te ki khamsyong si jaka ki bakenja kimda wantan se ki snong ki thau ki don ki Pharisee bat ki don ru ki Sadusi tungin kan mau bagi Pharisee ki dei kita ki batip na dong sedong ye ki an ki jong blai bat ki bat perkhing bha bat ki sarong ru bagi bat perkhing ye ki an ki jong blai te ki nalor bagi buram ki an ki jong blai ki bala tho do Moses ki buram ru kita ki jinghikai Pdeng ke bagi ong ki jinghikai jong kita ki basan ki bahir Pdeng na kawai ke Pdeng si kawai bat ki ong ba ki niru ki long hi kum ki an ki jong blai ha ka ikhtiar jong ki ten ri ka khtiar U Blei kam ong shaphang jong kita ka ong betang shaphang ka an Moses te kata ka de ki jing bakla jong ki Pharisee bagi penlong ya ringkat ya ki an ki jong brio ki bahir Pdeng kilong kum ki jinghikai her Pdeng kum tu brio ki penirengkat ya ki bat ka an jong blai te kata ka de ki wei ki jing bakla
Badam tang kata ki Pharisee ke jingkit niam jongki kalong haduk kata ba nado ibarit do i ain i hukum ibarit do jong kita ki ain U Blei lani ki bahir Pdeng jinghikai Pdeng ki da bat perking bat ki khmi lenti lani ki penbori ki briuru bagin nek kumta utrai Jisu penrem ki ngi pulih gospel Matius nong ba fulai gospel Lukas nong ba khatwei wong pi buram bha pi kit khia bha ki anjong brio ye kita ki jinghikai hir Pdeng kat ba ye ki bakham khrau but pi khen sting kumi ka jing ye ka jing isnei but ye ka hok tingi pulih ka gospel Lukas ye ka tu benta tongan ngan pulih biang gospel Lukas kelenong ka bakhatwei kedekot ke besar puar wong recorded ipi Pharisee na ba pi ai ya ke besipo na pudina bat na ru bat na jur baro pireng kang te ka hok bat ke jing ke jong Blei te ka hok ke jing ke jing isnei lani ke jing bisar hok pat ki khlam ket khiai kita ban ai ki brio ke badai hok iki bandan ke jing isnei ki para brio bandan ke jing ki para brio Tekalan ban long ki brio ki babat perking ka anjung Blei lada kimla pat ban yo para brio lada kimla ban isnei yo para brio balai namar ka hukum ka bakham khrau halor ki hukum baro kadai ka hukum ban yo Blei bat ka hukum ban yo para brio mo tengi la yo sngowi ka hukum ban ka por trai Jisu ong ka hukum ka baningkong kadai ka bakong santam ban yo tribe U Blei dalaga donot baro dalaga mynsiem baro dalaga bor baro dalaga jingmut baro banang tapat ban yo paramarjan kumba yaladi tiu trai Jisu on kalan ba fi la ban kit khiai ni ki hukum ki barit kum ka ba ai na ka ba sifau kat ba ban buram pat ban kongu ya kata ka hukum ban yo para brio pat phimla ban ne kata to te kata kadai ke jing duna jong ki Pharisee bat kadai ke jing duna ka bakhrau hakmat utrai Jisu kadai ka pop ka bakhrau namaru ong yaki bekilong kum ki besen hakata ke jing long jong ki u penram yaki te nang tau ong ru bekilong kum ke jingtap tena jerong la penitenat da ke pusara la pen la ai rong li la ni pusara li kat ba sepo pat don da ke baput sudah te wong upenyisri mi ki Pharisee bekilong kumta kemut ba donot jongki ke ba sepo kalong ke ba jebo ke ba jakhlia ke bom khuj ki subyang tang na sebar ki i hok tang na bar ti nang ta yethur ni bo Nicodemus ude kerteng jong tau breu bawan tau Pharisee nang tau deru Nongsynshar jong ki Jiu tu Nongsynshar jong ki Jiu kamut Nongsynshar hakata ka kenhun ka halor do jong ki Jiu kata ka baki ong ka council jong ki lani ka Sanhedrin te ka Sanhedrin ka dan nyuk phungut ki breu hangta ki babon Pdeng jong ki de Pharisee ki la bandon ki Sadusi bat kini ki Synshar ya ka niam ya ka jing penya niam ka baman ka sngi jong ki Jiu te utrai Jisu ong yo new brio bo one ngamut new brio one mynmiet itho Ioannis ni kedekot ke baar uni ulawan ho Jisu mynmiet baru la ong hau tik uni Nongsynshar jong ki Jiu ubade Pharisee ulawan ho Jisu hakapor mynmiet tengil ekran menakani ke gidau bu wan mynmiet la se hatu dei bu le ran mo tula benum dei ke jing le ran namaru dei brio badan ka kerdan udan ka kam ke jingkit khli sibun bala se umdan ka por bu net men sngi so trai Jisu bat kumu brio ru uba suthu yo trai Jisu
Try Jisu ru dia bun kam, mensni ki bon ki pat ba ki bawan. Tu ni ubriu ku abanet ya kapor ba ka khamsuk banya keren bo try Jisu. Te kapor janmiet ka de ka ba khambiang namar ki pat ba ki la elit no silaki yeng gisam dan shuh banya iakynduh yu. Kumta ujiet ya kapor janmiet. Bat ki jong Pdeng Jisu ba ubriu ubakwa sisya ban puli ban benya ya ka Jisu U Blei upuli ha kapor janmiet lani mynmiet. Te ki ong ba ka jingkar khu ka ba khrau ka wan ha ubriu uba puli ya ka Jisu U Blei ha kapor mynmiet. Te ki don kita ki rabi lani ki nongsyhikai jong ki jiu ki ba penut brok kui ka miet tang ha ka ba study ya ka Jisu U Blei ya ka Jisu U Blei. Te mangam phiru kan nong ka jingkar khu ka ba khrau ladangi aipor ngi bo ka por ka kerpang bangin puli ka Jisu U Blei. Kamlong ban si puli kum to tang dap de ka don kam bagin da puli sisya da ka serious study jong ka Jisu U Blei. Te uni Nicodemus ru de ubriu ubakumta. Te kai ka penlong yu bon let show Jisu mynmiet. Tong in puli shu tu ko dekat bar ko yu wong ko no hikai ngitip ba melong nongsyhikai ubalawan no blei. Ta ka de ka daw ko baning kong balai bo Nicodemus ulet show try Jisu. Uday we na Pdeng gitu ki pat ba ki balanget hau Jisu. Tenre umdei na Pdeng gitu ki pat ba ki basunget tang nasla. Ya te ki jingkren ki jingle jong try Jisu ki lada kata sisya. Tuong ngitim kabamat ba uniu Nicodemus udanget ru bau Jisu wan no blei. Mdei ba usulai untuk buang niu no hikai sia bersuntanat mo ban sengap tenre udah tip ru bau wan no blei. Bat umong tang yaladi umong ngatip Dri wong ngitip kamun baki don sekiwe pat ki Pharisee ki bakum U ki balanget hau try Jisu. Watla ki babun balang na Pdeng ki Pharisee ki dei ki bom tre ban Pdeng yu ki bamnget yu. Pynban ki basyun ki bakwa ban pensitom yu ki bakwa ban set bendi yu lani wat ban penyap yu. Te na Pdeng ki Pharisee don hi pleng way but ar ki riu kraw jong kajat ban riu jiu don way ar ubadang kwa ban leit iakynduh yu Jisu bat ban yo jinghikai no Jisu. Te ngi kan mau bau ni Nicodemus ngi pet makani tayo bladam udai ubriur ubaru spa ba la tho shaphang jong sesisen pat ha kani ke gospel kal nong bakhat khandai ba ha kapor bala penhiar ya kemet utrai Jisu na gading pna ban ban tap yu hajing tap ulawan ra ya ki jing sle ki ubi na gamenta kemet ke jong trai Jisu ki baram bah kita titang beriu beruspa ubalaban ai kita te sawai pat Pharisee beruspa Joseph nong Arimathea ula ai ya ke jing tap ke badang thamai bah ban tap yu trai Jisu utiet ya ketu ke jing tap na ke bentai ladi ndrei namar bo langit yu trai Jisu ula ai ya ketu ke jing tap ban tap no yu trai Jisu. Ti kata ke dei ke jinglong ke jong uniu Nicodemus bau da kwa sisya ban iakynduh Jisu udanget sisya ru bau Jisu wan no blei. Bat ke iru ko penlong yu bau nong sus kam bau Jisu wan no blei wong itu ikentien pat ki buat ento wong namar don ubala banle yakini ki kamba yaki bamile lemdau blei ulong ringkat bat u. Tu Nicodemus wi ki kamba jong trai Jisu bat udan ke jing sung thu ke jinget ke baskam ba lemda dei bo trai Jisu wan no blei bat bau blei udon ringkat bat u unumla banle ikitu ki kamba. Te kalong ke jing sisya bau blei open pau ya ke bor ke jong u ha bau pha yo no syakri ka no syakri banle ya ki kamba. Lemda udon dekat u blei kata ke jing persyang kanum sesok no.
Kidon gibre ki ba persiang benda kamba kelam ka bor Blei ki poi sekejing la ran ki bakrau. Kidon gibre ki ba ong tuan keding na beneng ka klemwan. Te syarki. Ndre habu isaya uduai bau Blei mynsiem ya kataga jingknya hakmat kita ki prophet jong bal kawan keding Isaya suduai tang si kentian ar kentian kawan keding na beneng bat kejelia ya kata ke jingkenya ka bau Isaya ulapan kre sorry ka bau mendeu Isaya Elijah mo to ya gani ha ka kitab kisim te deu Elijah te kum kini ki pensisya bahwa uno do bri ulai ki kamba lemdau Blei udan rengkat bat unumla benda iki hoi kidon ki brio ki ba yo bor nu setan benda kamba ka Bible ke itu ya kataru ba ubaman ru ula benda kamba kumbangi i ya ki nongle bertong ki jong parum ndai po Egypt kiru ki la ban penkelayu dingdo 100% bat kiwe kamba tenrei ka bale u Blei pat kedai ka bawanra ya ke jingkerku ndai ya ke jingtim kembali dok suit mo tin ni shuh niru ba une ubrio ude une Nicodemus ude ubrio ubadan keburam hau mo tongin pet ni balai ba ong kumta ketok khot ka ba ar nin pet biang kong une ulawan hau Jisu mynmiet ba ula ong hu ko nonghikai te haba u khat yo tra Jisu ko nonghikai kamut ba udah sngo buram bhayu tra Jisu ban khat yo nu brio Pdeng giju da kata ka title ko nonghikai ka ktien jiu kedai ka ktien rabi ko rabi mju khat kulmari no ko nonghikai ten rei ya U Jisu Nicodemus udah buram yu. Jala dia ulah dia lupa nohikai bakrau. Kumu weni ki Pharisee. Nicodemus udah nohikai bakrau. Tila dia beriu uba sarong kata kajing krau kajung. Unum wan khat yu tra Jisu. Unum wan ban khat yu tra Jisu dah kajing buram ban ko nohikai. Ten rei hang ningi i bo Nicodemus sngoy dia bulong bahamrit ban yu tra Jisu wala daudan kejing start sibun riu suthu ba umla khandiat ru ban rengkat ba tra Jisu ti mengiru ngila ban lum sibun kejing tep ha kejing im ngila ban start hakiliang ki babun rem dan the way pat baham start ban yu tra Jisu Tedangi kuat ia kajing start ke bersisa. Ni don kam ban penrit ia ledih po jong. Kum bale Nicodemus ban let show Jisu ban yo jinghikai no. Mo te habangi puli ka tin Blei. Habangi perkhat ni puson ia ka e ka bathok tin Blei. Kata kadai ka jing yo jinghikai. Tengi yo ru i ka jingkentu bangan lek you ngan nyat kumno ngan trei kumno ngan keren kumno niyo ye ki jingkai na ka tienu Blei mo kuman pen kelmau ye phi haka kitab ki proverb kan nong ka basau kadan ka hukum tu ka ba hukum yangi bangin wat ye ki jing start bat ye ki jing shaphang tin wat no in wat no tau bodi no hinkai busisya Tonginya puli iwi ari dekat kitab ki proverb kelenong ke basau. Kedekat ke basau ko ong. Tu kedono jome kan bat ia ke ketien jonga. Namari ki hukum jonga. Hai sumari ki hukum jonga batu im. Tu penyok ke jing start tu penyok ke jing shaphang. Wat kelat yaka limni wat pai no nagi ketien ke sentur jonga.
khot menyo ke jing start kalong ke bakongsan to yot te ya ke jing start but the ki ek baro ki ba medon to yo ya ke jing shaphang ublei kwa yang ai phi bangi ngin wat ngin yo ya ke jing start ya ke jing shaphang ko ini ki daw bangi iakynduh ya ke jing bomla ha ni ke jing im ki don ki ngi feel ndai bo ong ba feel ki kot jing puli ndai ki bon ki benta ki bangi lop ina de bangi mla ke daw golong bangi duna ke jing start ngi duna ke jing shaphang tu kaktin Blei kemangi puli na kitab Probab ong toyo ya ke jing start toyo ya ke jing shaphang tu kumno nganyo ya kata ke jing start ke jing shaphang dah ka banga puli na ya kaktin Blei dah ka banga sngap ikhtian ki jong try Jisu bo hikai yang kumtangan yo ya ke jing start dah ka banga pan na u bon ai ke jing start tati ngi ibo Nicodemus de jet brio bukumta de brio basu ba ngate ngala start ngala biang ulai boleh ulai sutra Jisu bo sung tho bo dang duna bo dan kam si shu banyo te hagani ke juk sngo start haba sngo start ubrio kut no banyo jing start usa kut no tangkat tu ke bo dan de bo brio su tho ile de bo duna bo dang dan kam jing start ke jing start hu kanang kiu wei la sung start ke kut no sbang ta sibu menta kena badang fosnam lapoi ka renyang tu ong ngala biang la jrong ha jing siap dang driven jrong sa arfut lai fut te la sung dap te sibu myo jrong siam te kalong kum taru la da ubriu sung bangala ayolot ke jing start akut no hangta takadaw wat kinohikai ki bastat tamru kimnot ban ong banga la yodut ke jing start la kylli ki kinong ngadang dunafi kat banang tip pleng ngadang lap ngadang duna khambun susu kata kedai ke jing sumrit badai kum kita ki briu ki bala ban lum ke jing start te ke jing start la ni ke bo ong ketin Blei ke jing start hala ke jong ke jing i ki dei ki bakhangla yengai phi bangin yo shu ke jing start ta tin rei ni ke mo sulong brio ubakwa ke jing ban tip si shu tim tu lo ong ye ki to ki kentien tingi sung tho bo ni ke mas wan shu tra Jisu bo kwa ban yo si shu ke jingkai no tin rei shim ong pat yu Jisu ukwa yu sim ong yung try to hikai nga to pansai shaphang kata sim ong usi ong bang ngitip ba me wanu Blei but bo Blei don kat ban me then try Jisu lai I ka don jong Nicodemus bo kwa ban tip kumno ban yo jing panim kumno ban poi saka Hima ka jong Blei te Jisu bai I ka don jubab ro tek ya kata ke jingkwa Nicodemus te hakadkhot ke balai ukran Jisu U Jisu ulai tho bad ulong hu sisang ong hami lemda khapat yo briu umla banyi ya ka Hima U Blei to try Jisu wi bo Nicodemus ukwa ban tip kumno ban poi sika Hima jong Blei wala do khlem ong kumno ngan poi dei lai I lupa namar Nicodemus la shania yu try Jisu bo ma la ban yithu yu tu Nicodemus try perkhat kumno ban kampen tibet shu de kam start shu khna mal an poi Hima U Blei try Jisu pat wa da jubab kaba ukendit wong dam da khapat yu briu umla ban ke Hima U Blei jika bu try Jisu ong me hable kumta me hable shu sekata ban yu poi Hima U Blei wong pun ban lemda khapat yu briu tiu Nicodemus ulengok kan kumnon khapat yu briu uperkhat ye kata ke jingkha kaba jongkamet mo te ke kentien tenrai ki ong ba penan kami kini ke khapat
ki ong kha na jong kamut bakha ke jingkha pat lani ke jingkha ya ke mynsim ke balayam kamen te ka im nri ke mynsim jongi kala yap ha ki pop te umut ayu trai Jisu bu ong kha pat yu briu kamut ban yo pat ya ke jing im jong ke mynsim ke balayam namar ki pop ndai ya kamen den rau Nicodemus suthu ukali panwan ke do dekat besau wong pynban U Jisu ong kumno Nicodemus wong hu kumno la ban khayu briu habau la temen ula ban besut pat syaka kepok ke kemi jong u bat ban khayu Nicodemus uklam suthu ya ke jingmut jong Jisu to tongnya perkhat biang gemut yu kata ban khapat yu briu nilai keran mentan kedai ke jing penthamai pat ika mynsim kedai ke jing ai jing im pat ika mynsim teh kumno ngin ong hato kumno ngintip bakata ka mynsim jungi kala yap kai ke jing pensya ka mynsim jungi kala yap mo tongin puli tang katukani kidokhot na ketinu blei ka kitab sam ka ba san phuai kidokhot ka san to kani kadai ka bos im David hi u la duai kitab sam ke pesan phuai ke dekat ke pesan to lelap la si to la ben pet lang ke Bible kitab sam ke pesan phuai ke dekat ke pesan ong gumno hakmi la thau do renga hak jingbam hok bad hak pop ke kemi jonga kala punyanga sim David ukuran syai ba manga ngalong briu ubala pop nadu badang puninga pok kami ngalalong lupa bopop ngalong lupa bomhok tikata kadai balai namar bau uwe briu balakha uyo ya ka pop tenrai ke bahir Pdeng nau Adam namar ke pop ke jong Adam ni baro ni layo Pdeng ni kata ke pop tela khai ni ha ke pop ni long kinong pop baro tepit ya ke kitab Genesis kelenong ke ba ar ketua hukum bu blei ong yu Adam banembam no to ding jong ke jingtip ke babhabat ke basniu kalnong ke baar ke dekat ke bakhan riu khanyo lenong ke baar kitab Genesis ke dekat khan riu khanyo baru try bu blei ulah hukum yu to briu udaong nau ding baro ke keper daga babam melak ban bam nrei nau ding ke jingtip ya ke babhabat ya ke basniu men omyo bam na u na baha ke taga sngi ba men bam na u daga bayap menyap sisa kata kedai ke bainong jong ke pop jong ke jing rengkang ya ke hukum ke jong blei mo tiu Adam dalam bam ya yu tu so adong uyap no khamiap na tu itu inga Adam bakim dalam bam yu tu so ki yap ni khamiap na khamiap mem khamiap dan reblay pod om menyap sisa kemudian kayap kamansim kamet tikadang im tambah kamet tu kan sayap tikapoi kapur bakin hab banyap ni dan raya bayap ke mynsim kamat syadu bam jukut dan syuk ke jingedai badu blei Adam bat ke maria bam itu so ki pet no blei ke pop jongki ke penklat yaki no blei tela dau brium kelah ke bamet kata ke jing penklat kan poi syadu bam jukut hadu jok mlak syuk ban nyesok bu blei dede hakani ke pertai bagi nang yok por ban kelah ke bamet ban nyesno biang badu blei ti kata kedai ke jinglong jong
mynsiem jong jong phi ngila long lupa ki bayap hakapop tangin polis shuh ki dekhot na ktin U Blei ka sithi se ki nong rom kan nong bu phra ga dekhot banyo ki don ki ki dekhot ru da phi kwa ban senang pet sithi nong rom kan nong bu phra ga dekhot ka banyo shaphang kedok ti habong kedok kemut ke jinglong pop ke jongi ke jinglong do ke de ke jinglong pop kata ke jinglong ke barim dan puli ni ke dekhot ko ongkum ni naba kata ke jing yaimut brai ke jong kata kedok kalong ke jing shuh U Blei namar kampen hapo ildi ko hukum U Blei lemne sisya kamla ken kumta ti kita ki balong hakadok kimla ban pen ngobha U Blei to ka dekhot ban riu jingsha ka bakham kren direct phang ka jingyap dengan puli dekhot ban riu da namar ka jingyamut brai ka jong kata ka do kalong ka jingyap ndre ka jingyamut brai ka jong kata ka mynsiem kalong ka jingim bat ka jingsuk kan tapi ka do ka de ka do ka de kata ka jinglong jungi ka barim ka jinglong pop jungi te hakat banginang im hakata ka komlong ka barim ka poi sa ka jingyap poi sekejing penklat U Blei seduk bam jukut dayap kamet nak ni kesla khando mynsiem ru sa kejing yap U Blei mkwa yangai fi bangin nong komta ukwa bangin yo ban lat no na kata bangin yo ban lat seka Hima U Blei tu nu ki masu stu bai kata ukwa ban lat na kata ukwa ban yo lat seka Hima U Blei tu perkhat mangan yo jinghikai U Jisu kum no kan le try Jisu ong mla ban chu pen bahaya ke barim de ban yo bet da ke jinglong ke batmai de ban khapat kata ke de ke jubab tradiso wala da me kwa ban I ke Hima U Blei hab ban pen thamai pat de ke mynsiem jong mi hab ai me da ke donot ke batmai da ke mynsiem ke batmai te U Blei ula kulari kata ladangi puli kitab Jeremia kitab Ezekiel tang nyepet kitab Ezekiel kalau nong kaba khatwei ke khat khandai kitab Ezekiel kadon hadien jong ke kitab Jeremia tu nyepet WR gitu khat nong khatwei khat khandai dapidon ke Bible ke de ke page khandai nriu phra ke page khandai nriu phra kalau nong ke khatwei jong Ezekiel ke dekhot ke bakhadar hai khat khandai sorry kong gumni ban ngan ai ye ka wei ka donut ban ngan bu de ka mynsiem matmai po jomi hai sorry ngan puli biang ban ngan ai ki ka wei ka donut ban ngan bu de ka mynsiem matmai po jong phi ban ngan weng no ye ki donut mau na ka do jong phi jong ki ban ngan ai ka donut do ye ki tong ini petru kelnong balai fenriu ke dekhot barsan ke jo kitab Ezekiel kelnong balai fenriu ke dekhot barsan kedai ke page iwe not sao siajar sao lai fenriu arsan bat ngan senret ye phi de ko khoi te phinlong khoi na ga jakhlia jong phi baro ban na ki bleithau jong phi baro ngan pen khoi je phi ngan ai ru ka donut thmai ha phi bat ka mynsiem thmai dengan bu hapo jong phi bat ngan khlau ye ka donut mau na ka do jong phi bat ngan ai ka donut do ha phi kata ka de ke jingkular jong Blei ya kita ki bakwa banyo ke Hima jong Blei ki don kam banyo ye ka donut ka bathmai ya ka mynsiem ka batmai tela da shania aga jing start ka barim hagi ki bangile ban pen bhai la de mla re ban I Hima U Blei mla ban poise beneng don kambanyo daga brand new soul spirit brand new heart mo nong da ktin phareng te ki dang buan ru ki be ki dekhot ka Bible ki bakran chpang kata te try Jisu hangni I ong yu Nicodemus da ka ktin ka basai
ba mentoi ban men penjanai shuh kita ki jinghikai ba medon bat me ki jingtip mentoi ban kita ki mla ban penpoi me se Hima U Blei dan rei mentai ki bun ki briru ki ba lek kumta perkhat bang ngan im khamba ngan dup yo le sebeneng ngan kham ai sigi beduk ngan yo le sebeneng ki perkhat kumta mla kan bagadang sa ke jinglong ke barim ketu ke mynsiem ke barim mla ban sekai ke iru ban poi se ke hima gibneng tiu trai Jisu takadau song kan mentoi ayu yu brion do yo iki baro ndrei undu no el ke mynsiem mla ban ye pen ye ke mynsiem jong brio da kita ki jing start ki jing tip jungi da ki jing kaspa jungi da ki bangila pen bahai la dim la te kamut baka education ke basu penroi ke jing nang start kamla ban ai jing pen iminga ngadon kam ban yo bet da ka donot ke bathamai ke mynsiem bathamai hakawai ke jaka bot trai Jisu ban pen stu shui ke pat ba shaphang kata wong kim jubu ya ka wan thamai hapo ki luas ni ki barim menshwa ki ju ki bu ya ka wan hapo ka ki bilor basna ke sni tiki ong ka luas ni tuang namala da bu ya ka wan thamai ha ka luas ni ke barim kan bathai tangamut dan kam da ka bathamai ban bu ya ka wan bathamai tu try Jisu ai nuksai kata kamut bang don kam man yo da ka donor bathamai ke mynsiem bathamai khnang mau mynsiem khu la ban syong po jonga ya ka wan la ban sim ya ka dur jong mynsiem khu bo wan ban syong tu mynsiem khu num syong ka donor ka bompat yo ka bathamai ka donor ka badang long rim num syong don kam bangan yo swa da ka jinglong ka bathamai di kata ke dei ke jingsyar bat bun na Pdeng jungi ngidu ia kata ke jingsyar namar bangi syania na ke jong ke jingba isyania hakikam bah jungi banyo jingpenim dari ke Bible ke kerensai bomla banyo jingpenim dagi kam bah banyo ia kini ke donot bethamai ke mynsiem bethamai kai bangade banle kai ngan hable you kai ban hable to fitan nong duai to hoi jam penthamai ledi to nang ta Pdeng U Jisu nang ta kai bangan le bangan yo ikani ke donut bethamai ke mynsiem bethamai jam hoi kai bangan le bangan yo Jingkha Arsien ngandup yo kata ke Jingkha Arsien kala ke bomut Pdeng U Jisu mlare da ke basule da ke kam ban nong thamai biang hampan kala ke bomut ban Pdeng U Jisu da ke jingit ka donot da ke malong na Pdeng jepi wei nong ban Pdeng U Jisu da ke jingit mo tetat ado bangila kumta insulong Kristan tang kanam ni don keteng Balang hak register Balang nrei ke jingim ke bathamai empat yo kamentoi balong Kristan tang basudon keteng don kam banyo ya ke donot ke bathamai ke mynsiem ke bathamai bat banyo e kata don kam ya ke Jingkha Arsien da ke bangi kela ke bemut pat Pdeng U Jisu kela ke bemut bangi kemut iu kata bangi sengusi namar ki pop jongi bat ngi panmap no blei mo bat bangi ngit bau Jisu la yap namar ki pop jongi halor ke ding pana ndai syu bangin persyang ban ban pendam ki pop jongi da ke jingla bha jongi ni namla ndai tang da ke jing syayap trai Jisu halor ka ding pana tangin sepeteng pat nak tayu banwan nam ta ke buram ke jong blei amen tutungnya duai kokpa jungi bhabneng ni aingo ime nagabanta ke ketin ke bukhut ke jometrai
Niaingo eme bau try Jisu lawan ban syayap namar ki pop jongi. Kanang ba nginyo diang ye ke jingmap iki pop ki jongi da ka banget hu. Da ka Pdeng U. Bat ba nginyo diang ru ye ke jingim bom jukut. Nginyo diang ru yo mynsiem bakhut ban wan syong pok ka donut ke bathamai. Ayarap ini kenrat lada don Pdeng jongi ke bompat nget bat Pdeng yo try Jisu. Bangin yo ye ke jinget try ban Pdeng no yu. Ban kala ke bemut no ki pop ki jongi ban sengusi namar ki pop jongi khmat Jisu U Blei. Uban sepan jingkhen yu wepo we brio namar ki pop ki jong. Kanang bangin yo ye ke ni ke jingmap ke jongi. Ye kata ke donut bat ke mynsiem ke bathamai. Kabala ken ban penpoy yengi seka Hima ke jong Blei. Try rap ini. Kerkhui wei balas ngap ini ke Bible study. Bangin dat Nongsynshar kiba tip bat kiba itu yu try Jisu. Om tang kiba shutip shaphang ju. Ndrei bada itu yu. Kiba danget hu naduk ke donut baro. Nipan ni gini haga keteng Jisu Christ. Amen. Tengahnya penwain kapor dengan kerpat di kensai sumbahan pelat ini dekat yang aku penwain. Sumbah, hai penwain. Sorry. Tengah wai, berwai no jangan Bible study ke jangi tu try the penny to bring jangan macam ni kalau ni dalam markamat perlok ni, ban dan karo try lembat man besan try, ai try kabor ke jang start try, hoi bring imla try, kelam kabor ke jangi try menjadi cakamat try, hoi try imla dan karo try nak besan ke jangi ke jangi try, min tip company ya ketin ke jangi ling bas keri jangi hoi. Hai buar ni we try kanang try mala ngap man pendan kami ki ke jing malasi ko pa bar hawa ai na ro jing ne sini tur ai jing ba jing ni pa ka jing e jing ju class le mo sai bo jing sim khoi kini la ki chung sar ni le mo sai bo sim khoi harum tas amen.